Voice of the People Party kakwa ban penpana shi pai ba nong shong shnong hagri hasi jaintia baro kowe ba hakajingkdu ka bakirki kala shimmi karai ban sedangno ya ga jeki pai ba persya egni ka sarkar ka mutlak ka sarkar ka ba pechiliang khmat bat ka sarkar ka ba nyubing ba nyupo ya ga jai benri Kidan sipun kimat kiba kapati kalarai manra sikipat ba kabakentuk ya karukam trikam jong ki DSC bat ke MPSC hagde ba thungkam thungcham kajinge jingino hikai hagde ba mariang bat kumjuru ka jingai penksan bat jingai pene juga sarkar hagde bat ka project haulum pongdeng nalor ki wei pat ti kumbang la penpau bashen ngin haban sedang ora ka jinki pat ba ka batenge ban pen ko ngu i ka sarkar ban pen be ya kini ki jinge kiba kum ka jat beri mi kendo nadu ki beri ki basong si ki jaga kapot ban iso bakum ka party nge ma shu ban shu up lani ban shu hun ha ki jing penshai juga sarkar Denmark kata ka daw ka party kala rai ban nadu kani ka tayo ka banwan ka party kan sedang ya ka jeki daga basdang ban pelong ye ki jingalang pat ba ban jing penshai pat ba halo ki mat ki babon ki ba ka party kan penbana bangi don kam bangin suhu kum ka jat menriu